Ban ai ching shlur Xiao xiao hang ta Bangam pasiao Ka Jingpule na kasithi Ba-Ar jong Paulus bakhud Syaki Kristan hasit Thessalonika kalenong ka Ba-Ar ka dekhot ka NYNGKONG hadu balai khat saw hadu khat nhiều Syapang ka jingwan utra jungi u Jisu Kris bat ka jingelum lang jungi ban Yasham yu ngi kerpat epi ku para banged banom sya pen kelmar jingmut ne sya penting khala khala la ka dei da ka jingkran blai nida ka puriskam nida ka sithi ka bapau kumbalapha nangi la kumba ka sngi utrai kala lawan watsya bo no un syukur epi hakano kano karukom ublei ula khot epi da ka gospel jungi khnang ba phindup yo e ka burom jong utrai jungi u Jisu Kris ti kum ta ko para banged to yeng scam patobat triang ya ka jinghikai pateng kumbala hikai epi dangi la ka dei da ka ktien ne da ka sithi to utrai jungi u Jisu Kris hi padu blei ku pa jungi bala ye jengi Madu bala ai yangi ya ka jing pentengan bom jikun bat ka jing kermen babha da ka jing ai un pentengan lam ki don hu jong phi bat un pen khlan ki haman laki kam bat ka ktien babha ka ktien jong utrai ka Jingpule na gospel bakhud kat kum Matheus kalenong ka Ba-Arphew-Wei ka dekhot ka Ba-Arphew-Wei hadu Ba-Arphew riu ha kata kapor u Jisu ong kordet yapi ki stat an bat ki Pharisi riu arsam namar pi ai ya ka basi peu wat nau pudina kasia-sia bat ujira kat ba philan dat I kamram ki bakham kong san jong ka an kum ka jing bishar hong ka jing le isn ai bat ka jing bat ktien ya ki ne phi dei ban le klem da le klet ya ki wei pan phi ki nong yelam ba mat la yaw man ni pi jar sani hendrai ya ka ut pat phi ngoi kordet ya phi ki stat an mat ki Pharisi riu arsam namar pipen kho ya ka bashabar jong ka khuri bat ka pliang henry hapo pat kidap da jing luti bat ke jing bong khoi phi ki Pharisi matla to pen kho chua ya ka bashapo jong ka khuri bat ka pliang makumta ka bahabaru kan sa khoi ka gospel jong utrai